Kejing ting kejing smith na ki bahayeng ki basem kitu ki ba mat ia kejing jia ka baskosi na une uknyang jingpang hakapor ba ki lek ontep lani hakapor ba ki le niam ki le rukom kum kaburom ya kitu ki bayap don ki ba pensngau thu ba kla ki ba ong ba hadin ba pila pendep yakin ikikam sngau bha syong no lani isolate no eladi sipos ngi nga kwa ban persya na kaliang ko sorka bangim don kum kata ngim ai ki instruction kum kata namar klat don lepa ka SOP ka bangi ong ba mdei ban palat ya ka khatsangut habi village sya jakathang lani village sya jakatep kilet bat kitu ki balek ngila penbiang ru ya kaneka PPE kamtam kitu ki bara ya ka sinduk media jong kitu ki bhayeng ke basem lani ki perlok perjor ki ba mat ya ke jingjia ba snosi ngi penbiang ya kitu ki riam ki bek ki PPE tenara daw kim don kam ban kuslai ban ong ba ki hap ban re no elede si posngi hadin bal adep lani hadin bal pendep ya kamet ki bakum kita tinga kwa ban pensyai ban nakaliang juga sorkar kamdon kanu ka ba pinting pinsme pi hab ban sumar bhai lade pi kitu ki khatsan mut ki balek ha kitu ki jaka ken mau tang kawai ka social distance ba pin phong kamas batru ya kitu khamtam ki ba hab ban ra ya ka sinduk lani ka media ba ki hab ban pendon kam ya kitu kitiar yada lani kiriam yada kabangi ong ka PPE